Trok ket mau kila Shah Thang nin kemiet harum jong Shnong Sohlong kabadon haneng Shnong Dawki kadai ka jingja kadai ka por shipo shiteng min miet ong ka kubor kita ki kali ki Shah Thang ki kentup ya ka wei ka dumper but ka wei ka Trok 709 but ki badon ne ki number ML shipo B Sao North Sao Sun but ML North Sao Lai Pra San Lai kita ki kali ki dei ki bakit mau bat ki bahir Dawki henrei ka te ka por jong ka jingja la ya thu ba ki yeng harut Surok Sohlong Pira kisa lewat ding lem wat na libar wat iyo ke bom yang ni tiar spare ta nang penhek menton ta ma